Uba haliwar ulayop diang ya ke kusnam pat mashri na ka presiden kari India ka Draupadi Murmu ha ka jingalang penkuburam ka balalong Rashtrapati Bhavan ha ka arpasantrik jemang namar ka jing penek pensa sumar sukher bar ka jing shnai ki jingking ding jri. Kum uriu it maryang bapau kman baju sumar sukher bar penek pensa ya ka jing start tenrai ukasi. Uba hali ulap kelalong kasyap ha kepertei halor gejing shna penwandor bergejing penek pensa ya kemaryang. Uba hali ubalakha ha kasantrik rompang kendai spa san penyo. Ula IT ala kajong gejing im hadu san po teligisnam ban ri ban sumar ban penek pensa ya kemaryang ban penklanya kajing la jong kasnong ban penek pensa ya kemaryang lingba ki buiten rai ubarim ha kabashnai ki jingshna dagi thid diang. Nardu karta kabashpo snam uba hali ulo sumar bat penwandor ya ki thid jong ki diang jri ban shnai ki jingking jri kabapau nam jong ka East Khasi Hills ham Meghalaya. Kini ki jingshna ki ba im ki panyaso ikishnong ki padan ha ki jaka lum bapaji bat ki ba yengkum ka nuksa jong ki nongshna tan rai ki ba ne shirta. Napdeng usinyang bapau kmat tam jong u kade ka jingking umkar living root bridge kabapen iya ka jing penwandur kabayan dagi pausnam bar ka jing sngotu kabajanai syapang ka jinglong jingman jong kamaryang. Kani ka jingking kalabeteng banlong kalintiyan kabisngan yaki pateng bat hakajuk kapor kayeng kum kadak ka jingadei kabajan hapadeng ubriu bat kamaryang. Nalur ka jing tibet ka jong u ha kani ka benta uba war ula shimru ya ka benta ka bakong san ha ka ban kintiu ya ka yok kad hala ka jong ka than ka ba usong usa. Da ka ba ai jing hikai ki long yeng long sam bat sam ya ki jing tip ten rai ha kani ka kam than ya ki jing kieng jri ula penti kena halur ka jing penek pensa ya kani ka kolshor hiar pateng ka ba kampela. Kijing persyang ki jong u kilapen klain ru ya ka jinglong jingman ha kemaryang ha ki jaka lum ka thain sora bat pensluri ki kam jungok kai ba yai ne balam kmat de ki shnong ki thaw ha po ka than. Wat la u im ya ka jing im ka ba shidzur shidur kum unong rep kwai bat sok marit. Uba hali ula no senyang shibun ha ka ban sumar ya kemaryang bat ka jing penek pensa ya ki jing le jing kam ten rai kabala penyo u ka jing ithu kum uwe ne ki riu krang ba shisha jong kari. Ki balai don lang ha kan ka jingalang ki kinthop ru ya vice president kari India u menteri rang badu kari bat u menteri katanat kampo yeng kari. Hai, sekolah ini sekolah ta dia orang sekolah ini kubuat ini nak senang te depan ya terai ki kam ya ki nơi ki kam ham terai dah kabar terai hopping dah minat terai lau New York sok